khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpyndonkam bakla ïa ki nambar kali jong kiwei ka ju jia ha kine ki sngi, ha kaba ka nambar kali jong kawei ka kali kamai la pyndait sha kawei pat khlem ka jingtip jong u trai uba shisha. Mynhynnin ka sngi kawei ka taxi kamai kaba la ïoh ban bat da ki pulit ha Ïew Mawlong, bad haba ki pulit ki la phone sha u trai, kaba lyngngoh ka long ba ka kali kaba dei hok ka don ha ïing, bad kaba pynlyngngoh ïa u pat ba tang mar syn ïohsngew ïa kata ka khubor. Haba ïakren bad u Bah Ionis Marbaniang, u trai jong ka kali uba shong ba sah ha ka shnong Mawpen, Eastern West Khasi Hills, u la ïathuh ba katba ki dang don ha pynthor kba, la don kiba phone ïa u bad ïoh jingtip ba ka kali jong u kaba don registration number ML 05 H 4190 ka la shah bat ha ki pulit. Bad u la lyngngoh ngaiñ namar ka kali jong u ka don ha ïing. Mar mar ki la mih na lyngkha bad wan sha ïing, bad haba ki la poi ha ïing ki shem ba ka kali jong ki ka don. U la ïathuh ruh ba na ka liang jong u, u la wad jingtip shuh shuh bad shem ba don kiba pyndonkam bakla ïa ka nambar jong ka kali jong u. Mar mar u la wan sha nongbah Shillong bad shem shisha ba ka don sa kawei pat ka kali kaba don registration number kumjuh kum ka kali jong u, bad kata ka dei ka Maruti Car 800, kaba ka kali jong u pat ka dei ka Maruti Van. Une u rangbah u la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba ki briew ki pyndonkam bakla ïa ka number plate jong kiwei, bad une uba pyndonkam thok la tip kyrteng kum u Bah Shanborlang Mylliem Umlong, bad ki la ïathuh ruh ba une u briew u dei uba shongkha sha Mairang bad uba sah ha Laimer, Upper Shillong. Ne ba phone ki police nangne na poh Sardar office station nangne. Te ngim tip, ngim don jingtip ei, ngi shu ba ki phone ngi nang don sha lyngkha ngi poh kti poh pynthor Shillong. Te ki la phone kyrkieh noh ngi shu kyndit. Ba balei kata ka kali ka don sha ïing hynrei ka kali pat ka don kawei ka number plate shane kajuh hi. Nga shu kyndit kata ki phone phah wan kyrkieh ngi hap ban ïa wan kyrkieh kyrkieh. Ngi shu mih na lum kumto. Jaboh ta phut ma phut kumne. Katno baje ki pulit ki phone ïa phi? Ki por ba phone ki pulit kumto 2 baje, 2 baje tam kumto hi. Te ngi leh wan beh wut wut nangte na ki na poh shnong. Te ngi poi shane kumto 5 baje na kumno. Mar ngi ïa leh ïa beh wut te. Te na ka liang jong phi pat kum ki trai phi la, phi ai ne em da ka ejahar ne ka FIR pyrshah ïa kine ki briew ba pyndonkam ïa ka number jong phi? Ngi la ïa file da ka FIR namar ba ïoh lehse ka don kano kano ka jingjia hadien habud mo. Te ïoh lehse ki hadien da la ïoh pyndonkam utu number plate jong ngi lada u kidnap ne u kid nong kid ïap ne kid ïa kino kino ki briew da la shah fine kan ngat ha nga ka jynjar ha ngi ki trai kali. Ki trai ba don ïa ki ïa u number plate ba dei hok. Te ka kali jong phi ka dei ka kali aïu ka? Kali jong ngi ka dei ka van local. Te kane kawei pat ka kali kaba u teh da, u teh u number jong ka van local ha ka local jong ka Maruti Car 800. Kine number plate. Em don jingtip re, wan shu phah tah tu da ka Premier, Premier ne kaei. Ba la shu phah tah nga kali ka mane. U sah hei une u briew ba pyndonkam? Tip ka jingïathuh u wan u sah sha Mairang hi. Sah Mairang hi. Shongkha sha Mairang u sah pat sha Laimer. Te ngi dei na Mawpen sha thi sha Eastern West Khasi Hills. Phi tip ka kyrteng jong une u briew ba pyndonkam ïa ka kali jong phi, u kyrteng kumno? U kyrteng Shanborlang Mylliem Umlong ne kumno. Tai.